Te sa hisin pat hakani ko por. Nakaliang jungi usulong mel kuruak atyar iwan ra shipi kani ko program nakamanta shakalashay. Ban nga mata kasgi hangni idoni bobu FC Shulai. Ibre nongelam jangka all Meghalaya Primary School Teachers Association. Blabat ekam secretary lakamba South Post nem tam. Bobu ikdak subhai pi shakani program. Blay. Bobu shawangin poi shakani ka bantaji ekran nomor nakaliang jungi ngi kwa bani ekran pi ke balong bai tek habai dei bakatnat puli puthi kepada kita kebenta kebokong santam hagai imlang salang lani hagai jelahi borok kawai tubuh ngepila ban shibatai syapangil dia kendiak to hakabaning kong ba sam ibalong inong page bat nong penya ya gani ke news hangni apo selong mil mengitip na gementa sakalashay tingai ngu yo blay balai nga ya kamet kabasai kabakoi baklan bat kajabing bat kijing perkat ki babahatang na kabanta kinong ikai school primary ki badan na gani ka jala kajongi tinga tharai ban daya thu lut ya ka history lani ka kajongi kalong kabajrong bat koi namar baro hi kili tip ba nadu ba ngasdang ya ka kamikai ngasem ba kadan kajing babon mai kinong ikai tedei ha kasnem khat khandai spa prapuar ha ba kinong ikai ki sem ya kajing kilawan ha school ka jonga ka bang ikai hang te po senjang tia komba prangut but ki babon kita kim dan shu ki de kinong ikai nas grade hard boys girl but na solium maki ka wei ka jingyarang ka banga kren pat ki wan ban ong atat ba in but no ip but in seng no ya gani ka seng jong kinoi kai dia ka bakum kata ka por nga sim ya ka rai ba ngani alam begini kinoi kai hadu ka bakut mangandum keladien ko kindiat ka por banga sim badan ka jing ai hayeng mo abadan ki khon ki ti tenrei kum mga juya kren ba ya yong ngala simti ba ngala kular bangan kit adu ko bakot tinga simbat teng ki por ngaklet wa di khon ki badang red ha to ko por bat ngala persyang kat kabala bangan trade kata ka jingpan bor bai kerbana ublei tinga tentang sangut ki khon ti we khon dang suklat man ta dang ribnai te langot ki khon ki la ya settle ka jong tingem bat kangot ki siu te siu ru ki la dan ki bala pas engineer ki dengan takwa than ban ya thu ya ka jing lim la ni ka jing ya kendu ka jonga dei tang ka we pek ka long pek nga ang not ban sakri na ka ban banta ki nong hikai ngatrai kata kala biang bat labun hi kibala tip i istri ban ngamdei ru brio ba phila ban kalai ka dur jong ka jing kwa bat ka jing angnut ka jonga we ngalong hoi kata ka hoi kan long bai hadu bakut to bu shwangin poi shak pangekran nga shukwa ban kli bolai la thau ene ka amsta ka pi long kum nong yalam lakat pa kisnam ta ka jing shisha lada pi pai bat pi pek kendiat mo pi ong mentan na kamenta sakalashay te lada long kwala an hap at des kendiat nakmat na kamenor kamenta bat kalashay na marbele ngi haban pai dien ya ke kamenor te lada pi pai se kamenor pin sem ba kat kum ki jing tho ki record ki badan ba ya ke district council jungi lasdang ya ka hagasnem khat ndai spa sanpuar bada kitu gis dem ngidang dan betang kata ka bangi ong kapo jong ka Assam bat ki ni ki wei bat kamenta ba sete jong kari Assam ngi ong kanifa North East Frontier Agency ti ha katu ko por ka district council ka don bat la penya jika da ka bor jong ka Assam dei ha ka pratrik jong banai April jong ka snem si jar khandai spa ndri puar baka Assam kala IT no ya district council syakabangitip kata ka khasi jantia hill district council ma dia gani ko por ka district council ru kahabat
Hagapor bekas asam ka IT gini ka airu ya kata kabor ba kikin penyaj yang di school kum bakilong benta mo penyaj ya district council forest ki berokhat kalong kumta bat kaya di hadin ang tupan dei hakasnem kat kandai span ripunyo kadai September ngam bakla tarik mio ba lapangkhapat ia ka Jaintia Hills district council te yang ipia ano kini bat gidan lagi lightly district council Garo Khasi bat Jaintia di school primary ko por ki hab be po jongka district council dan regalong ka ka basusi baka sarkar Assam ka ai ka jingyarap nadu sanpuar nadu nripuar dah bakala ai ka jingyarap ka ai ru ka funding na kamenta jongki ba kin penyai school ba dadien ba ngilayo la ka jong state ke state ke jong iru kala ai kita jingrap be na ka benta kinong ikai school ki badan lagi ni district council tendre ginong penya ki ba pej bat ba I gini la kalong ha Garo Hills ni ha Khasi Hills na ai habak yo igini ka pisa na ka sarkar bansiu ya kinong ikai ndrei kam simpoi si kinong ikai kababon ba pisa idan gijing khen ki ba layo ruban bukat kum ka bangayo na kawai ga report jong ka one man commission dadien ba kala pelong kinong ikai Garo Hills bakimio tulop bat kata sedang house nem kat kandai spanyo puar na bakimio tulop kini no ikai district ki persyang banyak keren bat ke district council ka ong bamio pisah na sarkar kum ta ter degani kala air ka sedang suan po Garo Hills tenrai kimpat simla seng kata seng jongki ki untuk pranong ikai untuk ya idawai kata tulop ka jongki bat iki area ki jongki hadin kapur sa Jaintia house nem prapuar ha Jaintia ro kami igini ki jing ka ba ka sarkar ka ai ka pisa sa district council kim siu siginong ikai de ka sa kumba bon banai ba tikani kal air kapur pa sa Khasi te Khasi Hill district council pada kata ko por idang long CM day ibabak bala klat no te kini po Khasi nda kalawan no kata ko por ba ngalawan no syafrang ban yalam yaki ban ngalum ngalang gini kin bro alai teling sedang no gini ka senggi no ikai ki bangitip ko all Mekhalia Primary School Teachers Association te ka jing dawa ga jongi ko por kalong baik tang nag bantaka tulop bat kitu ki area ki basa te kalong ka ai ka susi ba hakasnem nadu September arhajar akat kandai spa prapuar hadu February jong snem kandai spa prapulai kani ka Khasi Hill district council kamla ban siu kinong tulop jong kinong kai kebalong san banai ke baki ong kini ki DCLP school ko to por ki ong ki district council lower primary school tigini kinong hikai ki dan 1000 arfu arngot bat nalor jong kini ki dan pat kita ki ong ki DCLP school ko membuat baik fully ki ba yo ya ka jiksiu ka ina ka district council te ki dan pat sa ki baik pat ki benta jong kinong hikai ki baki ong kita ki grant in aid kini ki dan praspa arfu sangot te kini kinong hikai kim simyo ko tulop ka jong ti ta ka gran ka jong ti ka bakandai banai te pedeng kita ki jing bi te ngamban sing mi syafrang haka kerteng jong kani ka station ban yakun bat ban ya dawa te haka ta ka jing dawa ka jongi ka don ka por ka bangi lek ban khangi ki school ru ha Garo Hills leila kum ba sibnai klample school chu Jaintia Hills kum ta sibnai hangni ka Khasi ru ka poi kum ta kum ba RTO ngi ngim le school chu nomor balai bomyo tulop te kani ka jing le ka ya khi to bat tek teng na ngile khi to district council kila siat tiar gas gi tang tang kila keming kila ra ngila le fasting ki bro kha to te ka ba khadu ban sing i tho no sha sarkar bat chau chief minister ga to por ban na pengila tho kenja memorandum ni representation tekni ka ya ben din nang tu ko sarkar de ha kasnem khat kanda spa prapo
ya ka Garo Hills ka Shimtino Shipor ki ong temporary taking over the primary education from the Garo Hills District Councils mo takalong lay banay takapoy no sa siya Jantia Hills pat kataro ka Shimtino ki temporary taking for 3 months te day ha kasnem ka kanday spa professor pat ya kanika jongka Khasi Hills pat Shimtino sarkar tigamut baro lay tali gini ki District Council kat Shimti Shipor dah kabaka sarkar ko ongi gini ki District Council banda pilala ban siu ban gini ki hok jong kini kinong kai gin pen pai biang sia District Council tenrei ni pan hadien bangilamat iti gijing kami no ada kawai ki isu ke jongi bat kata kalong baik ba ngi ai dawa baik ken ya ka sarkar manong state taking over the primary education from the 3 district council permanently bat ngile yakhi kita gayai kumbaship hosnem na prapuar hadu kandai puar bara kesnem khat kandai spa kandai puar bengingi sem jing te ngemban si ba katuk ani mo ban suong no da go buburom wat na da kim dan shu kom ulit pornu esang ma da por long union minister jong ka labor but i ba lead Peter Marbanyang kapa jong kong amprin te dekat jing yarap jong kini dei ngiyo kalat ken ban lirai kini ke memorandum ke jong i ban dawa no naka sarkar India mo bahkan le kini te sisa dekat jing yarap ke jong ki ngilayo ban kendo yo prime minister Narasimha Rao ke kapor ban ngi summit ya ke memorandum ke jong i de ke bangi yo ban please lut igini ki jing ke jong i ndengi kan mau hiru ba abang isim yang ni ka education ketika hok jong ke District Council ngim ko ai ru bakan kena no ya ke District Council tinrengi dawa baik tang ite specific long permanent taking no daga sayo tenda dia na bangilai kendo yo prime minister tu tingli dang perkat kom kiwe ki prime minister mo dal adab ya kendo tu kilat rei uni padu sim kiai badu ong arta dikata ka kentin yang i ong ba nganto sa ka sarkar jongki bat utho kadadan hang ta ka record bat from the desk of the prime minister teu pha sa ka sarkar chani bat hang ta ka sarkar ka sa simkia bat ka simkia ngi ya yakhi be mo ngim sim song thaj gen ya yakhi ya dawa be bat ha ba khadu ba pla i day ha ka artrik jong panai jun jong snem si hajar kandai spa kandai pulai ba gani ka sarkar kala simtino ka pas ya ka hapo assembly kaba kitip kum Meghalaya taking over act 1994 from the 3 district council but agani ka kren shai ru ba kinong hikai school DCLP school kibatip agata kapor ndah kasngi from the date of taking over papas gani ka ak kata kembut kini kinong hikai kin telalong no kinong trace sarkar nong hikai school sarkar government jadi kinlong no msio ki DCLP school nrei kinlong ki government lower primary school but hakawe ni ki close kebadan hang tu kong bakini kinong hikai kin enjoy ru ya ki facilities kom kinong trace sarkar tenrei kidan pat kini ki grant in aid ya gitu pan namar ba ka sarkar kamla ban sim namar gi hab apo gajing penyaj jong ki school balang ki bro khai pi te la da kale gitu kumut kan kata ya ka constitution mo kepala shna ba di ka 6 schedule kepala aibor ki te ya gitu pat ka suong ba kan long no ha ka dur jong ki deficit mo te gini gidan ke praspa arsan ke mangla mention di pintu te kini pat kinlong baik kin yo ya kani ka skill OP plus KDA hendrai kim yo ya ki benefit ki jongki kata kalong partly kadai ka jing seng jongi ya gani ka session bat ka baning ba long ro ka jo ka por kalong ba ngila long kawan first step kala long ka jing job mo ya gini kinong hikai te hadin ketun dala ya tur ban poi pat sekoi ka phang ka baong ke ki jing job ki jongi ma
Te ki jing job ki jungi ki dei kata ko wei ka bakinong hikai kini menta kinong hikai ki dei DC ki bedang sudep song thai kini ki snam ki bala dep taking ki ni taking obat pe ki la yo ke pension ke jungi ka basultanat kalong ba kini kinong hikai menta kila don ki bala yo ke pension ka ba arp hundai hajar ka ba life san kat kum ka skill op ki jungi bat ka seniority ka jing trai ki jungi ki snam de kata ka dei wei ki jing job dei hang ni pat ba namar bangila ban le ka tei phi kini kinong kai ki wan bet bat ki sno bet bat ngi bat ki yang teli te om ba ngan ong pat ya kata ba ka jingwan ka jong ki pat ki i ka nya kata ka jinglong nong yalam ka basisha ka ba yang scam bet te kum ba phila ong menne ba sapu teli snem re ka dei sapu we menta layat te haman la ki election la ni ngidon na ka constitution ngidai ban pelong i election sin arsnem katang tang supaya kini ka post jong general secretary ka bomot be ki la sup yai be gum to ba ngin penne be te gi thu ri phi ba ka constitution ngidon bat ka constitution ka kren shai ban ong ba unu la ni kanu nong kit kam ha ka session hadin ki la song thai kim la su ban sim la ni ban bat i gi post ha ka session te dei hai ni benta ba ha to ko por ba ngidang yaki ba khandai pulai khandai pusau don we nong ikai bo ngin amen ni ka constitution namar balai bang ni kwa mo ban ne bo wat lo do song thai ru u briu batrei unne tin re nga ta ka chingelang bat ki ji kndo nga kren shai ba kamlong ban amen ni ka constitution namar le si la dangam don shu manga la shai na pi amen la shai pin dala yo the way general secretary but mind dala ong ban patmai tre e pat ti kan sami jing ti ngin ya yai be gum tuan dala poi ni ka pos ngin ong be na ka mata ka di ka tem nginang pus kami bate ngala song thai hau arajar khat lai pada dien bangala song thai gum tu ngala beteng ka hadu menta te hadien ba ngila dep i ni ka benta ka ban penyo ai gini kinong hikai ban simti de ka sarkar ni haban perkhat pat na benta kini kinong hikai deficit ki bapli ki yo ai ji kain dala song thai kum tu kam dan ka ai ru ka jingmento ki te da ka jingi telilang bat da ka jingia perkhat lang menjong bro lai teli ki district ni ya be namar phi kini ka deficit ke chungi ka long ta kan kindiat mon dong ki khamsian ki garo ban yangi namar ki nong ikai ha garo hi ki don san phulai ngot ki deficit school nong ikai deficit ha kapur ba ka sarkar ko ban simti nei kini ki snong kini ki IT be te ki IT be ka sarkar te ki pupun bhagi nong kain to ki dei be ki government spo garo hills pin page tena phi phai pat sengi sani ki don kat tu kat ni phi ki ba penya digni school balang dapat ke sarkar ko ban simti tu ki perkhat aku tu ke por phi ki perkhat kesutu bakla kumbangi la le di no ya kan rei lada ki IT aku tu ke por kan kemut ke sarkar ko simti be tangi ki nong ikai ke tu ke por kam simti gini ki aset ki joki te dei dang sen ba ke sarkar ka penmi gitu ba hadin bagi laia dawa itu ki kawai ka seng ba ngi ong ka ki GDSDA ba ong ban provincialize ki school nei hadin ka sarkar ka penmi kata ba la dangi provincialize ki school kata kamut bro kha ki asset ki dei ban lek bat ban long ki jong ka sarkar tingani ka kata ki school mission nei tika hadin ba ngi la pensut hu ki kumta ngonga tapi IT ru kan mo agak to por IT ba imto kila sekolah long government ba kitu school ru gisa hi nomor lada pipai gitu gi school gi balong menta DCLP school hi kitu gi school kam dan pata kam dan kot kam dan sala de sarkar ki ha ba yo po jong ka senong hi tam kinong hikai te gi government be tela dangin le agak to por ka mat wat kinong hikai deficit ru kila long ki government ten rei dei tang itai benta iba wan gajing perkhat agi nongelam balada IT kata kamut ki tiang no yo du no ki jaka ki puta ki school ki bor ki brokhat dari kata kamlong mentar te la da pile tekal along namar balai bakal adon ke kendon ke baka sarkar kelapas so bu adon sagwe jing kli namar phila dai kum nongelam
ula kata kisnem play lam me ka session ase ka ai ka ting shem ting lap ting I jong phi hawai dei ba ka puli puthi bal ase ka trat ka bari pet ya ka puli puthi hak su ka jala te ban ong ya kata ka bentate hab hi ban ya menjur ba ka puli puthi ka lahir saba palan te om dei tang ka hir ka puthi wada ka akor ka bromru ka lahir na dong sedong te ngasai mau ke nyaba ngi li school men shua ni puli ka science tang ka wi ka kot ka bong manual elementary science mo te ngi puli ka jing kendu tang ka wi ka jadok bat ngasem ba hakani ka science ngi yo sibun ki jing hikai ki ba piang ba na ki nong hikai mo namar hakatu kala dan lut bat astronomy geology ka human psychology nang ta ka physics ka chemistry hatu ko kot manual elementary science tengi concentrate bat ki babu ki jong liru ki kai ngi long tama te hadin pat ngi iba kat banang yai por ba himat kala long no kum kenja business kan mo mi ki kot ki ba pi menta ya ukna wat udang class 1 ru la da fisim ha ka khia ka kot yu brio tin rei la bun tan ngi mi I ken ba ka jing bun jong ini ki kot kan wan ra man jing men to yu khna mo te to ko por ki nong I kai ru ha ba ki hikai be tang yu ka ba ya dei ka benta ka ba ya dei bat ki kot puli ha po school te ka dan ru hang to ko por ba ki ong kata ka moral science tinga moral science ka harap ru ya kikna bakin tip ya ka kor ke burama kemangi puli ka si jingsneng temen pil puli ka to yo sibun jing hikai tang haka jing start re haka liang ka puli ka puthi ka jing hiar jong ka ni ka jing puli pat hagini gisnem ki bamenta kalong ka jing bun than ki kenjenat ki ba ka sarkar ka penmi bat kalong ko batak no ikinong hikai kajing mi jong gani ka RTE the right to information how 2008 kade ka draft jong ka sarkar India mo namar bangang along ru secretary jong ka all India te baki penmi gani kadan kajing ya le ka bajur house na marajar pra bangi persya ya gani ka draft jong ka central government ka banong ba 75% na ki member jong ka managing committee kide ban long ki kmi ki kpa te phi prakhat man ta ki long ki kmi kpa ha ki school nong kandong kat no ki literate ki bal along nang la start te kadan ga jing persya ngi kumnu kan badak ni ki illiterate kin rule yangi ya ka managing committee ten rei kadai tai banta ba ka hier ka ba ar susu ka long ba labun than kini ki jing kenjenat ki ba ka sarkar ki penmi ki training ki ba fair ki mi na ka wei ka por na ka wei ka benai so wei benai ka jing dan jong ni mid day meal ha to ka por ru ka pelong ba unong hikai ha ka snam khat khandai spa khandai puar bangadan na po ka wei ki jing nang po Kolkata teknik keren ya ka state ka jongi sephango ni mid day meal tingi ngim jutip ti tong mid day meal sedekhartically enjoy mid day meal ten rei nik yai ong ban yai wat tengah yai wat nga yai ti dengan la yai ti ngai kendu ka ni ba jiwal flang balong I state jong ka director jong ka tu ka por ngi khot ka Hagajaka jong NCERT State Education Council of Education and Research Training mo ngali man ikendu te gipan ni detail ngi submit sedalhi sika session ban nadu usnem khat khandai spa khandai puar ngi yo eu new mid dia mil ko bu du khaw te ka weina ta dan ka public hearing ka bala khat do we khar gain ba dan hang ni po state jong ni am da kwa banjer keteng te ka snam ka khandas pa khanda nyu khot I ta ka public hearing ha ka ba la lek dut na ki officer ru to ko por I danglong commissioner kong RV Susiang lawan tenga nga lek kumunong hikai ndai kumu general secretary
te kalau ada nak tu por bagi kren sepang ni mid-day meal te kadan kan jing ong jong kumno ke ngila ban ai yang mid-day meal bagi nong hikai hap ban set te kin hikai school ni kin set tu ko pon pat don cook te dai nang ta kalau nang hap ban le ban ai mid-day meal hap ban ai mid-day meal hap ban set te nong hikai un set ni un hikai te dai yang tapat ngi ai dawa kan ba kani kalau kata ngi nong hikai kan hiar ke jing pulih te haga bakat do sarkar ka ai no itu kok te kok yo itu si hajar ko pilih iba dang gani kandiat chief minister lokular banado april ar hajar ar pulai te kinyo no ar hajar te hangni pi indalabun gini kat badan ka kam dei di khot be ginong ikai school te pitharai kata ginong ikai kin lek ban penbiang setu ni kin lek ban ikai te aba pi pensong dor bahai kini gi benta ber yang pitharai kam dei bi bakan hiar kata ke jing pulih kan hiar kata ke jing pulih to pilapit pa di ni ga RTE bang kren bun tin ni ga ju mangala repeat ipi ga long ba ka ong ba kinong hikai kimla su ban pensito mi gi khna hapo school ngatrai pi manjur kata ngi kapor bangai dang le school ngadang kan mau ba banganang hikai nei ngali tu bomnang ya ka khasi bomnang ya teng kencat bakwa bakin start gitu kena tin rendu mi gani ga RTE kalau bau kena school unong hikai umla su ban pen sistem yu kena umla su ban pen sempat umla su ban tien umla ladau kena thia hang tu ru kata kemun pitang sule tu kena undal ali cikwi pa ong tu bebu wan kerja menganang ni tu terlawan kiwi pa yang boleh pisau tinggi haga bakat do ka pon ka bawan hangi ginong hikai ge mansi haban ong sulit tre tang man yo tulop kaya start ni kom ya start kamad idep stun mar ban showroom long te dia tu pi perkat bala da pi yo ban pen sistem yu kena red uban real news nem ubadai ban pen back do ding sempat mio asu ban pendan kami kam hier kata ke education atrai pi ni menjur pidang puli ma pi kemno kelas syasyo mi nong ikai mentan le tang kum tu nong ikai le dau nong ikai senrang le bat ino kena school kan tainin de la le ibatai si boti bubu wale ngam ni tak kemut tu nong ikai la le timban si hap ong no le tang manikai ban yo ai katulop te dei ne kata kadau hier sibun kajing dan jong kikot ki babun ki pengkelumar jing mut ru kena bomla su pan sim kan go bedei kan go bom dei tega sarkar gede ban pej binyak bah kenya lor jong kini ke benta bah tang sudan uwe nong thokot ubakam start bakam yade itu ber sarkar run tu ber education department la pengkelano itu kekot berokhai tikibun stang kikot ndrei ki bom ajing mentoi iru ya tinggal siam de gini ki benta ki bah hier ke jing pule kan abu syukur angkali nomor bah kani samoi trekam jong kani sarkar MDA ngi gidon kita ki jingi khi dawa kiba kino hikai gila poitia surok kidon gibla sha akawang terkas kino hikai kontrak kiba sha weng na kam bo ipai kini sansnem anik samoi trekam kai ge jinyu I jumpi but tiksnem gibla dab let's see hak bayi de tak bentan ngatrai ngan da kren tan nomor ba kam da de gini gi kontrak ki de hak por jong gini ke sarkar mo ada pipek bat calculate iki kidon kinong hikai kontrak ki ba la hikai la sipusnem kabumut nakawai ka sarkar ko bumen siwa jong kata tenrei kalong no ba katei kamle kawan no hakani bat gani ka sarkar ko bumen tapat ka haban mat ita ki jing e ki mo ki haba sim ki jing ki khli bat ka dei ru ban sim te kasai pen perkhat ki nga balai kin ba kamtam le ka kam hikai ma balda kit ngap kanumi gini ke problem buat nadu por mensuaru ngam persya nu ru ndrenga sayong gumta ba unong hikai school nei hikai system pi gini ki school central school kenya bidaloi nada village ba pin pek bat pinti ki kin syam ba ki thung nong hikai kalong bej tang nadu umach hadu Disember kilong hagador jong kontrak te ga bomot ki tu January February ki mio tulop su bat da ki mio am tu tulop kala pelong no iki begini bat kim ju kham penthung ya ki palat ik arsnem bat laisnem
Namar kadan ni ke bala datung palat kita kemut kin sadawa. Tika dei ke jing bakala jong ke polisi jong ke sarkar ke batung iki kontrak. Bala da subu mangapat mapi mo dengan ngatung nong hikai ya fi. Dengan ngan ai be ya fi ke kontrak ke basi phobnai. Ke basi phobnai. Tinda lakut ketua mut pilawan man kerpat biang ngong long su fi ngatung no dei be. Tika ni kami ke problem hang ni balai begitu kinong hikai kini adu spusnem kadai be ha kajing ya dei bat ki minister bro khai. Dei gi briu jong ki te kini. Pi kidi gi briu jong ki mendai bekeren ayu kata. Bala nam dei gi briu tingi hai kat kum ke rules policy trekam te kut si bana le ni kut snem ngatung na gi be gai. Te kitu ki tu kinong hikai ki bas pitung kontrak nei kila du kam kila wat kam no kain de we. Te mentah si post nem kila thung kila hikai pin be kam ki kam kata mo. Kin le si isu. Ndai mengau keren ya sya gidi ino hikai. Kadai be ke jing bakla jong ke sarkar. Bala da kaya da kata ke polisi basi spop nai thung che. Te mdai gani pi te jing da wa jong ki kalong ka badai ma ba ke sarkar kan itu no ayaki. Te kadan em ke jing na ke sarkar man itu ayaki toy dengan benta jong ki nong hikai te kam dan jing bukan itu nomor ka jing ke sulung ban provide de ke pension for retirement benefit segi nomor ka tulap ki yo be. Ne ndrei lada ka sarkar ka regularize lani ka thung be nyo yaki pitharai ka sekretariat kamplo. Hapo sekretariat nong 90% gidi ki kontrak sudah te. Tika ni kadai hang ni sarkar ka samjing ban sim ka rai ban regularize iki. Tenrei kadai ban perkhat ngai sarkar kini ginong kai bepli bla trei tola da kan num ayuru kan num be kam iki. Ndrei ka jing peduk kam baik kalong baik tang halor jong kitu gi kendon kiba kidai ban pas ke DLS kidai ban pas ke MTET te long kendiat ken bang nong yalam ni pat ka seng kiduna phi ka jingya selok bat ke sarkar bahkan perkhat iki kendiat dei ki ya de tipat ka basu ki to te kami kata ka jing ong jong phi ken ba kinong kai ki mi samadan te na ka benta jong ki tu ki secondary ki tu ki ad hoc pat ki badai ka ipat ngan keren ha bukum kani ka por kamlong ka badai namar kidan laga jong kaseng kidan laga jong kaseng ka bagi khat kita ki ad hoc ma benang su yi gini ki hindiat nai ki mi isha jing et ki sha terkas baro ki la ya susun ki ai wat mangiru ngidani kita ka jing susun namar ka tu ka jing le ai kalong ka babakla du kata ta ka long sebab palat uput ken ban susietar nani ban su to ya kata ka thia miet ya kata ka kasong ga rai jong ka seng bi ma bam yo ya ka bangi kwa ngi de ban yai beteng ngiru ngi senam bangi ki men suat ti ngila ong fasten to that bad hadin ba ngila le kata ngila song te state central library de ki tayo ka sarkar ka khot bat ka kren ka solve bagi problem te ngam tip ka ka ba mi apdang gini ginong ilam bat ka sarkar ka ba pelong hadu bakin daya kersut mar kaliang bandum ya aili te kami no katu ke jingjia kan adin katung i buk sarkar mo ding jing yaki per i sarkar ka thaw te education commission ka rai da ka chingilang ka menteri ro lani cabinet ka bangi ong ri kai ka jing kan tho jong phi hatu kan commission kan la ne man yarab ban weng ye jing jong ga jong kino kai lani jong ka trat puli pruthi boro ko wei kai ka ba phi i ma phi bu snam arjar khat fra danglong komisioner i ba DP walang yi gani ka problem mat gajing jong ka bayade ka liang jong ki education te i de ka jing banjur lang bat ka department education minister bat ki brokhoj ki set up ya ka way ka committee ka baki ong ka education policy committee hoi ngaru nga dan mentahi ka nyang taba kumu dekat jong ka to ka committee tinggi le song perkhat ngilai i ya kata ka ong ka vision of 2021 ta terma ban ngilai i ru ki babahas sudah ki bagani ka komiti kala persang banwan te hadian nang tunda ladep lapas ya ka po ka assembly ban la menjur ya ka house nem arjar arpo baki ong ba la pentrikam ya kata ke Mekalia education policy ma
Tenrei ke basusi ke long hak ke polisi bat haki jikto ki piang bat nan rei hak liang jong ke praktikal bat kam yai kumba ki kwa ke ratio ru kam don ke erum don pe keren ni ke ratio kan mau bah por balong education director jong GD songma ula penmi ya ke rationalization ke bomod uwe no kai na kamtar ngot pi ki tu ke por ki school Chanti Hills ki government school ki dan prangut ki kena school ki dan saungut ki nong hikai ka bomod we nong hikai ka nom tip ndalamut banra ya ki sya ka jaka ka bakambun ki kena school uni nong hikai wa syara nei ul alik no su minister persenge no kaya kum ta nei tang sula pentri kami ginu ki an kemut la ya lik ut su beheu te bom tip bosong to kami bom tip te kami sedang kenrum sudah kan dengan mong ba kani ka education policy jong sarkar kalau ngaba baklan rei kai ka baka komiti kala le kalau ngaba bahatam rei mla ban pentri kam ya ka hakor kom ka ba de kam ta mong ye figure ratio nang tak textbook curriculum kini baro ka mla ban pentri kam ki kom ka ba de fi de bale ya tenga kan mau kan haba ngadan apa Thailand ngadan sebar yang keri balik tam begini ki Korea mah Japan fi ki tung education minister ngau brio bola dan ni kerdan ga he ba ga liang jong education te health minister fi pe nyu trai Japan ge Finland health minister dei te do we dei do doktor utip gi dawai gi berkhot mah ndrengi hang ni para ga state ke jong te kumasui ai nuksau doktor mukul udai doktor ya thì là cũng nuôi cái hell udai ban mu em tip lut ki kerteng dawai tip lut ki jajeng pang bro khoj ndrei ulong idu health minister do briu bom patip ki ru em pipej na kaliang ka transport ubriu bom tip yu steering bom tip yu ka bro khoj long minister ki bro khoj tu thì kladai kin ka por ga sarkar bakan perkhat bah batung yang minister hang tu long te ingin mi ba kita ki ban long kita ki minister lani kita ki ban kot kata ba kita ki nong yele election ki ban don kita ki kerdan ngami te ngam tip kan ke ban jiai gari ki jogi te dei na kata kada ngo so ngi pi ka her lut dong sedong ngam ong ba ka education policy jong ka sarkar kalong ka babakla kalong ka babej ba namar ki badon na gani committee kim dai ki brio ki bas kumbangan si Father Richard ta ki bubun ma ki jongi ba RG lingdo balaklan no ngi don tu Dr Henry Lemen ngi don tu ko streamlet khar mo ngi don tu ko committee te ngi pek ban ngi ther ba bakan long ba ban rei handal apa ya surkar ba ki babat pat ta education kim don ta ka bor man follow up iga tu te ka sulong kamta gajeng bamla ban pentri kam to mungkin poi ko igi banta pat no kwa wan shukuli phi ne kumur rong ba ke igi chi i jung phi ya ka long man jok sansar khadar hagani ge jala jungi kham tamai ni san slam bladam maram tai sok thu ngin ya chi election ban chet ik te nong tho an shari yung darbar bangin yo ek sarkar ko thma ya din kan election ke bu kita jing ti bak chi i jung phi nong thau ai na trai haban ai nuksa kan diet kin mo la da ukun samla bat ka kun samla nei nda ha bakili kan du kili ich samla nda bakili ich samla ka poino aga por ka baki kin ong ban ya song no nei kamut shwa bakin ya song ki haban de ya san ba ban de perkhat ba ka logiang ka bakum no bakin te bakin sina lani bakin thau bat ka lawei ka jong ki kan long ka bakum no te menta phi bapin perkhat bagani ka sensyar ka khadar ka jongi ka hiar kumno te philai hi ba kinong mikmat ki jongi bangi ong kasang perthei te lada gin kren ni kata kasang perthei da fikli u ka e ka mut kasang SAIN sang kamu diu kinum la ban batai fi ka jengmut ka papaka ka jongki
teng la kumi de tin senteng ro ban batai ba kren sutu thrai dang kini kindiat sngi ngai ka we YouTube we minister no long sale kami ha ko kren pareng fami ha po assembly de tin ko pom de man le ti katu ko pani balai makinong mikmat jongi ki basim ya kata ka benta ban yalam ya kata ka jela ka jongi syakalawe ka pa phanai nei imi bakin dan ha kata ka kapastil lani kata ke jinglong ka bakidan ni kata ke kerdan ka belong ti ban kren ni kani ka bentapan ngimha ban keno itu nong mikman lana ubadang kelas I unyele election ru tang banang ban kren tang banang ban dan gani am tai ka long no manga ken kipat ba kide ban perkat ba gani gani ka benta haba ki ko ai ka roi ka par ka ba ka miat kide ban perkat gani ke ka banjia ya kalau we bala shala sisi dai halor yang ini nongrim ngan itu epi bawat yang arul terwah bon sin ban yele election bon sin ma man bawan ki election ki lawan baik ringa nga sai ong baik ni ki ke election jonga kadai baik bat kinong hikai ngan ai pi ki nuksam dei bang ayu kidan kat tu kan ni ki kena samla ki jong ni posnong bad ha tu ko por ba iwan yele ba proses chatesh pentorum kra te kini pat kidei ki bapli ki ba ya up mo gini ki sub contract ki ai brokai te ki wan yong singa tosi bobo na piwan sama pi chene te la tikna be la job iba proses mo ngong ka be yang ha me ga dei tangkat ni ka long ya me sia ka suk me mo ya me ka suk namar bale Mesia kat balik long bej ke pat yang ngari ladanga la buat setun da la dei la syai me pat me lek no setei lem no bat kata ga jia sisia ke ha ka we ga ba lek inspect bat I ba hek da la lek inspect ba hek tu tau bo wan terwa yang ban ino e ba hek man lek ba pro uyo no e kata ka kontrak ban siang surok simen bat nala ten tang laong api hang ni mo pi ka dei tai benta I bangong I pi ba ngim su thu gen mangi ru tang ba ai kam tang ai jam ka ka bon ngi ong ba bha ba bai un re ba ya ka long im lang sa lang tinga don hang ni ru benta gen ba ong pe hagini I pi kren ni ka ka benta jong ka ni ka sarkar MDA te ka jing bakla ga de ka jong nu te ka jong I pa ba balai la ban kren ni kata baong bapim dei banga kren tang kini dia ski ngatrai ngadan ki ni ki paper clip mo ki badan buat ki ni ki banile election bentar ki ongana ladang asatkan na bentau baduk ban bam jadai hajil ru ngo kemen ma kasuk ba ban kren dei ndrei subu mentala da syakem sisa muut ulayo sko ban syakem dei ulapan bil lupate ulapan bil lupa tapi ia bengi pek tangi gini ke bentar ke ba ngisi osno tang baki kren nomor badan ke spa badan ke ibrokai ngisngo baka biang ndrei kadon sibun ke jing bakla tengam ong u ba ai ko mga kren na po mau kenro habau ai sim kesan hajar sim kam dei ke jong no ru ke dei ke tu ke baki sim ram ke state ke sim ram na ka EDVC Asian Development Bank bat karam jong sarkar menta long ko belai hajar pelat plus klur de kasim gani kawan ICP ndrei kam dei pat kaban ong ba mapi pinap siu ko sarkar kadai ka sarkar ban siu tu tegi hang ni ki ade kita brokoj tindrei ngi pat ngibi no ay kata kasan hajar de pajba tak suai kalau kay ka basusi ba katno kay mangi ki pajba ngin sngotu yang ni ka benta ba imat ka songdor ko baong no layo sngomo songdor katu ba lakren ni ba arden ru jirang baong ba wan terwa mo no mikmat ban ai katas puhajar tendrai tu nong re boong ki wan ra inga ka kada ngako kada
leiwan don ka kada bespojar ka balai pojar seneng tapi handa pensiong nong dem to jingkren ba den ngasu ba kalong ka batay ken ba kador ka jongi ka khamtat man yu tu kada tengi ima bang isirkai bangam keno ite ka sarkar nei nga keno igi ba bangi ngim nang banjit ya kinong mi khmat ki banlong sisya kita kinong tauan kani ka sarkar governmenta kat lungut minister ki banang bantauan yang te ndon weiru banang bantauan teng po assembly i biyo thia man te balai tu ngim keno yu tu nomor pijit ma pite tengi hap ken ban pai sini bagani ka sarkar governmenta ngam ong ba kasniu mong pen dai jing e te ni mat sibun nagani ka sarkar governmenta uduk uria u berit ubaria mendan jaka dai tang badan bad ubadan ka jing itu umut kamtab da jing don jong ni ka kham ko bet akane ka asda mi gibla lej mo jing wan juga kham ko bet le ib ka nang pen sosat chu sibun gan ta ubaduk kumut banong ba kani ka jingya jangai padeng boduk ba beruspa ka jangai ba bu ta ke nyong ai pi menne ka long kan mau bang lai i pat menin ya ka youtube ngam ong mang apen ya kata ba konrad upli ba upanya itu ki school boss ki boss bro khat kan mau ba gawin na ki jingya lang kapor balong commissioner Ranjan Chatterjee mau long commissioner education kalau don ke jingya perkhat ke jongi ba like ni ka traffic jam bandon no di school boss mo tenrei la don ni kata ban ong no banra no sarkar bukan menjur tele se kata ka jingra ka sarkar ha kata ka por ka wan no menin kasngi menjur ndrei pibu mo yu dak jingkeli manu ban song itu ki boss pitharai ma pi ukon behe bahan pin pa song tu kon tu ka boss kono la ni ka kon ka bali school po le tu katre ban song tu ka boss tika tu ka boss ka pemut baik na ka benta di baduk tik ni song ba into dan rai kan numbueng li ketika traffic jam kan numbueng nomor balai uni hu badan kali ti uni on be daga kali ti ha man perkhat gen kajing perkhat daga long bay ngumta ban like kata ka jing sya long ni ka traffic jam ka bajia ka ni kajing perkhat do badan school boss baro nye song tu ka boss kata ka di jing perkhat go babaklah wei pinut man penbor ya kun u minister manong melek song de teh song tu kun nga kun minister nga lek kali ya lam driver lebu driver kam long hi kum ju ka sulong no ka wei kaliang ka long no kum basyarap no gi baduk te fi ong kata gen hajing perkhat ka sum bakalong ka babah ndrei mi pat bakata ka jing perkhat ka jongki kan ra le ni kan yalam sekata ka jing mentoi jong ki babun balang berit du beriai un sistem ka bakhat do bungin pois ko ga phang pa na ka ba mong i su thu bangin pois election man je de sarkar ba thamai mong mu jong kai ka ta ka chimil ti jong phi la ni ki jing kan tu jong phi ya kan ik sarkar bangan khamtam ba phi lak do ba phi mane ba ka don ngilai kan do sibun jing e akan ik sarkar ba manta kata ka jubab ka dong nik ma ba ong ka dei ka jonga bat ka jong phi uba penjob ke election ru de urit uria mendai tu minister no ai brokhat de uberit uberia mengi ong kaman people tapi ini memang kai ka bangi ngide ban pensnguthu gitu kibaria lananga kren manga ndai ngamla ti ban ai u kumbu ai te fi lango nga kani kamlong na try pi kat ni ki le lek menta ma simdai mengi kren barokhat kat ki bayang ha ki nu ki platform ki kren persya ba yang ni ka sarkar menta ba kadai sarkar lut put kadai sarkar go bale ben kadai sarkar go kum ta ma barokhat ni yo sngo ni kata ndrei pini ipan kai ka bami nang tu pat kalong ba ndala dei por tep election kakala kata ka jingwan ka banjing perkhat jongi kampoi ko bangimut mengi tongin si kren ma
jaj bapikali kata ngi perkat mo baperkat mengal ni baperkat katukat ni perlok jonga naman nga rungal aju yang platform ban yasya ya katukat ni ki kandidat ki snem gi memenchua mentang ala raikut ba nadu last election ngam tre suban yang platform kada golong balai subu mo fifi yale mentan na mo plang constituency pikot yang ama dak jinglek ge jonga nga yang platform mo ndangala yele ma platform ngala kersian ngala rap yepi hadin ba firem piliru kata kapor ba kersian te pia keren banyi am ya surkar pikno pikentai ka surkar bro khai ko bale amta nganum jer keteng ita bro khai ndrei kai pat ko pengkendit ingi menta kalong ketui benga ai pi nuksai bara mene ba ong kontrak me pat melek ngangan lik seno menta pat pi pat nang tu na lor pi la de ben ye kini ka surkar menta pi lik kedrup lut bro khai hang tu bat pilih ya klum lut hang tu te ngapat ubom lek lang ngan hai pi ngan hai ngasa marwe ya te ngai ima kan ba kumbang akan mau ga jing kan tho jong ni deputy chief minister wa kaling jong kong kongres kan sangam tengah ngong tu kopor tengah ngong dei mga kren politik sita ngong pi ha bakaling kam dan briu su kaper nan pelok kaling tu kaling kaper kam ngam ni septing mun ta ba hakani ka pementa kan ni surkar ngi uli kan thilut nang tum tip su ka ngam kan san tip te ngam tip kata ka dei ka jingle ka jongnu ka jing man ka jongnu ka jing yo ka jongnu ki ya yo gumnu pe kum tu kren tu ba bante iong terwai ngasan kulur baru ni rulong la terwa di kulur te in ong ka bakumnu kita ka kulur ka e ka bam ayu de tang tu basim bar tu ba ma te uni basim pan ba udan kita ki bakila ban ong kitin kasi wo kham khor ki do lap te kini ki do lap ki pen bit tu berit syai te kawan ka kut hang ta tingin ong ayu ken ya kani ka apil ka jonga te ka sulong be im ya ka hok ya ka hok trei system nomor di jing trei ba red gi jong phi ba trei hok nei plong i phi gum ta ha ka por ba hi Dr. RC lulu itip bangan song thai ho arjar khat lai march li ongi gini kentien balai ma imju ongi ngamba sulai balai ma ba pimtre ban pentrei kam ya kani ka CPF DCRG nadu u January arhajar khat lai mo namar nga song thai ho khat lai yong la pentrei kam nang tu me men yo jing men toy ndrei ngam ongi i ngam tre nomor balai ngam sim tre na ka bentah ya ladi ngabiang bat nga song thai kum unong kai empty handed ndrei pipe ga jingim ga jonga nga kham pohu pan ban yu tau nong kai ubayo kita gi jing men toy bro khai tika de kata ba ong ipi ba pi pai bat pej ba kalong kai ga susi ba kari ka jongi ka bala ong kata ka Christian state ndrei ka de ka corruption state ka bala le ran nga pui di jing kendu untuk bat kinong kai bro khaj mo ha te po dali le wan ni state bro khaj ting so le ran panong Christian state ki bro khaj imi imdei bang kenno bi tang sian bi banum dei be khi tu kirang ba nyang kan wan tu ke casino ke ka banjai ka riba ke jaj ban riu jongi ke jingjat bat ke jingpra te dan bok ba sange tingam tip kan sange junom ni kasami perthai biang kata mla bantip te ban ngan ong ba kata ka sarkar MDA ni ga me khat dui ka wan ka jing kut na ngahi kata ka benta ka pen ka dei manga bat mangi kiri pat ba ke ni dei ban suthu bat ban chempang ya ka ka ba ngi kwa kata ka lawai ka pernah ka phi ong bentan ha ka jong phi na ka benta sakala sai te ka ga la sai ka ban wan ye expect berbor la ni ikbi ulti ba kalong ka ba pernah ka ni jing im ka jongi kami jukran bun sin babu khaba ag jala jmi ong ba
iduna kita kinong elam ngi kran bun sini kita kinong mi khmat kai kita ka phang jeng kan tho jeng phi bo halor kini ki artali phi ngi bangila sha ai ga training ga bubun ha ga be dei bat kata ka leader yung leadership be ga jing bot leadership mo para jonga kerteng leader word mo ngadang perkhat ba mo u slong nong yalam leader mo andre simlong ran sedian te bangin suthu ba banlong unong yalam lani unong mi khmat ye dei bandan ki capacity ki fair kaban kong in suthu chwai ladi hangnung idan kabaan in suthu i ka kerdan kabala ye di suthu i ka jing ka jong kita ki ba ngi mi khmat kabasau kolong bakum no ban solve ye kata ka problem jong ki kabasan bat ka di banlong ka jing jan ka jong ki ndrei pi kini leader menta ya kwa banlong leader bro khoj kan mau ba por ba dang dan ni ka ni ka seng dang dan we ba kum ta ba kwa banlong leader ti le kwa lut bro khoj ti ndala ba kwa banlong leader ti ki follower pat ken ti menta hang ni ka jia ngi ken ya kwa long nong yalam lut bro khoj i kwa long nong yalam ba tengi mi i ken ba kita kinong bot kin su thu na mar bale ti pi ong ngi to ka lawe ken ka ba i ko ba ye dei bat ka tu ko banta pi ong bentan hi kai ga jing i ga jong fi te ga jing i ga jong a te ka long be tang kum no ba ngi ki pat ba la ni ki nong sok snong jong ni ri me khalia ka jong i ye ba so thu ban jiet bat ban pet ken ye ki te ki bala ban ai ga ji shakri ba ye man pet chwai ubri ubanang ubstat ubadan ka kerdan ubadan ka jinglong ka bari bulai tin rei ke pat kum ta ngam nga kren yai kren ngai kalong harup mo ngala hikai bible class hadu menta kum ba ar khondai tli gisnem tengi hikai ka siu blai ikna school balong ki batipski bako ngo ikimi pa ma rei ndala laj pan ga singi po yang iklet yita ki jing hikai ki jongi tengi ngop an ngam kata ka khia ka man sin mo ka khia ka bai i ki bro khoj ki ba chia te la dangim pat yo hi ki bakum kita hanai ki nong mi khmat ban weng lut ki ni ki bro khoj ka ba ban khmi liti ka ta ka lawai ka ba pranai ban ngi ya no sku ka phang ha ba ye dei bat kini ki nong hi kai ki bi ong kita ki nong hi kai sia li te kani ha ka las jing Ukraine ka jonga ngala de ong bangam kwa su bangan yo sngo ka ta tin sia li pi la ta fiat ba bat pi puli ka kes jong kini ginong hikai ki bala thungi ki ho arajar shipho tindala thungi ki gum tom tiano ba katu ni mo ki dan ki ba file case ki ba mio itu ka kam tinda ba ki mio itu ka kam ki file case ka mi no to ka CBI ka mi to ka bat house nem arajar khatsau ki be ki ginong hikai terminate ki aspa sapun riungot te kini ki ong iki bakidai kita ki tintet ki ba la sulong te kini ki kut no am to ki khram ya ki khram ya yo ten rei kai ka bami pat kalong ba na kini kinong hikai ki ba do pat ki ai ki bat no ong balei ba tang mangi ki san center ka bomot tangga jwai amlarem tura dadeng bat shilong tikini ki shipho tali ki santan margi dan khat san tali SDSU ki ong bale iba yakitei fimle tika sarkar ka ban rai ban le inquiry si kini ki shipho santar tindala le inquiry kini shipho santar kalap CBI yaki aspan ripungot kinong ikai ki balong ki ong tintet tindre namat ba kini kinong ikai kim dan ban ngi ka session mo ka basnang kim dan bangi te ka bai ni jing lang ka choki hedien bukil ayo ai kini ka order kilai chingani government session bat kata ka long kat kum jing thu ka choki ka balong ha government boys ang te ki ong ki ba subha ka nyarap yingi kata ka seng government ndrei kata ka seng ka ong nyimla sub nyarap ifi namar pidei kinong kai siali
kalakut kelenti ki indrai hakajing le rain ba hakajing bombansi ki wan ni kenduk yang asyik tengah ngong ye pi nomor bangade takun kristan ubalahi kai ban persyang ban le kanu mah bomon ni ban le tengah ong ye ki tongan persyang ban hakajing persyang ka berit ke cungang la excited ngalaya le sitom bahana ka benta ki ni aspa sapun riungot te kadan no ka kies ka bayade tu kapor ba layele mo long chief minister Dr. Mukul education kong amperin te kini gi layele stage po Supreme Court te ka ay ka bajia ka kies yung kim ya kren rei ngaru ngalik ban yikendu ya ukapil sibal na kabenta ki aspat ripungot te wang yang ba mlilei syu khilik phai ngan ya fight mga nagbanta jong pi tengah ngong ya kita kinong ikai ki bialik bat nga prangot ki ong la biang ni lik phai no nga tengah ong ngami ni selong ban one file case mdei bang lik phai thli nga tengah mlek le philik khilik te dan bok banga ngayo ban file ga petition pi tekai ge jingmi nang ta kalong ba kani ga sarkar jong mukul kut no kawan ga sarkar jong konrad mdan ba patiau su ge te kes ba file ka sakut hadu menta nakam sakut ka dismiss no itu ga kes pi ke dismiss no ka kut no situ ndre dan bok ba manga ngayo ban file te ngayo ban file te po Supreme Court kawan gajing bisyar ka baong ka high court bahkan re-examine ni gani ka case ke jongi talal re-examine tangamut ngila job yang untuk tiga basutanat kalong banagi aspan ripungut nei ni job adu sispa prapunyo gani tiga ta gajing job gadai jing ya side ke ba ni job yang ni high court kalau long ka jing terku kan dei nak ta kada ba kini kinoi kai song ba iba nei kam dei ga bor ka jonga ka dei ga jing duai ngai thu pi ngalik stay ru ga jing duai bat ga jing scam bo blei ino ting teng hangi ki brieng yong ka bamla reu blei ga long ka bala ti ka ni ga benta ga long ga kong san dei hang ni ga benta ba phila ban yarap iki ka ba susi pan mangai i kini kindiat singi ka long ba kitu kinong ikai kat ningut kan kiba kilai kini ga jing ka bakimat nei ndrei kila persyang ban lek lut ki amli ki minister ki ban kren ndrei ngami i bakan dan kata ka ba kinyarap yaki tendrei ka ba lengo galong dah ba layat profession layalik meeting ngai i pen ban kitu ki basya knyot hang tu kitu ki alek hang tu tengam dani ban ong ki bakum kita nomor ke jinglong priu ti kiklet ti ubale bha fi ki kikan mau no tangi tu bai te ngasai keren ni ga bentang ong pi ginong kai da perkhat bah fi lai im kumno fi e kumno fi kayeng kasem jong fi ka ba fi wan ut hanga kalong ba fi wan yam fi wan lanyar ba mdon kamsu ngisim lun kali lan sasyara menta pat la laj gani la don gumni te nga suong pi gadan ka kes ka banang sa sentri ringut ban nga persyang menta manli Supreme Court rei kini ginong ikai ki bala alaj ki bala ikular ban ya ram ndei ya kini ki mai pisasyu te ki mai pisasyu kumno ka nyanle ya kini na khasi jantia jongi dan lai pu sangut nagaru ki dan lai pu we gumun ri pun ri te ka semjing em yang mentangan proceed ahead one hearing hapo Supreme Court you need at least 10 lakhs tene ingan yo e kata ka pakadu nga sahaban susun e yakin le umno yakini tifi gede kata ka ya bangilaj ya ledi nyimpat ya kekular tengah bat ya kekular gan bangan yarap yaki do bekut te haga bekut lasak rai pendrem hang ni haga division ben pinlej Supreme Court pihapan perkhat ma pinjob ni pendrem ya lut tang kepisah tiga ni ganai ru kemba sifat na gani ka pikiran ni gitu benta kalong kepat bangan apil ru gitu bi osngo ngai ki badai gini ginong hikai ki balalaj ki bam judan benta su lani ki balakiar lani ki balale jengai ya keseng ka bala yarap iki kan poi ka sengi ka bakin kan mau
banda kisem jing ino haban ong bangalale kumta bangalale lendet tikan sepoi ke kentin ke boong anda habala dekut rendang ban beteng pat kumnu ti ai kin perkhat na bagi yo ngol ba kanika channel ke bang keren ni pi Trai ilah poisha ka ba kut jo kene ke cekran pi bubu pre shibone ya ka por jeng wi pilai di sembo perkat nang bentang bepej ya kene ke program nagamenta syakal syai krish bubu